jing tua jong kasilya ka tunnel hautar khashi ha ka ba sawpoi ngot kinong trai kila sakut hapo jong ka lala ban seino yaki menin ka janmet jong ka arpu pratrek naiwing ar hajar ar pulai ka jing persyang ban sei yakini kinong trai ki ba sakut hapo kani ka tunnel kalaya hadu khat nyosngi badai nekasngi ka arpu pratrek ba kilala ban seino ya baro nakaleng jong sorkar bat ke company ke pentrai ya kani ka tunnel kila persyang katla kadiai ban pelaj im ya kini kibriu bat ban sei yaki klem kano ka jingma badjing mensaw yaki hanrai kani kala simpor hadu khat nyosngi ban la ban pelaj ya baro saw